Banang penlong susu ia kipat ba ban sotho ia ke jingkordor ka kot ke khia badru banang beteng ia ke jingelap banlong ki bele khoj ka Swachh Bharat Mission lang baki nong trei ke senat trikam jong sarkar pedeng ka balong da ke jingelam jong ki block coordinator kila penlong ia ki program baper ha ke lang kisnang hene ke step komsting block ha ke jingelam jong ba kenjo lang rangtong bri block coordinator ka Swachh Bharat Mission kal penlong ia ke jingya marathon yak belas dang nak senong nongka bat penkut haum sning lat jagirut kapjangai kumbah nyo kilometer hagene ke jingya marathon lawan banishim bentan nadu ki hybrid ki samla bat kum juru ki belasan nagarta nalor kiti nong isim benta lawan ru ban sakilang dau MP ke Shillong Dr. Ricky Eje Sengkon uba JM Lakyang bri mission director ka Swachh Bharat Mission ikong wanda shisha dokhat ipede iwe na ki nong ya marathon ke jela uba M Maulong bri orang basenong umsting lum roman uba suk lang kharthang mau bri secretary senong kentup de ye kinong trei ka Swachh Bharat Mission jengki blok baper ki Banari Bhoi district hadin ka jingla jengki te kinong ya mare ban pendep ya ka jingya mare thong la yoru banai da ki khusnam ha ka bahaka kerdan ka banengkong jengki samla rang la yora dau scam lang suba nangta ha ka kerdan ka bar la yora dau enistar so syang bat ha ka kerdan ka balai la yora dau la pen krau thaba haga kerdan jonggi hybrid pan u Freddy jarany haga kerdan ke bandengkong u clear wilhon makdo haga kerdan ke par bat u la ai jingkemen makdo haga kerdan ke balai na kaliang gi kentai pan haga kerdan ke bandengkong na pedang gi bala khamsan la yora daga filin za hansepi haga kerdan ke bandengkong nangta ka iban jelin khongwer haga kerdan ke par bat ka jolinda nongrum haga kerdan ke balai nangta haga kerdan ki hybrid kentai pan haga kerdan ke bandengkong la yora daga palaimon lengdo lengkhoi ka iba kemen warjri haka kerdan ke bar bat ka Elizabeth nongrum haka kerdan ke balai Ujo Amnud ya dari India, Om Tang Balut, Henry Kabakhoy Kosuba, Roy Soha, ya kami di India, Minta Kabakhoy Kosuba, Ngashim ya kane kar Jingrai Kun, Banganlong upaya ini, Haga Jingyele. Ya kejingkun Mantengkai ya kapon Kajingkot jingkia kerong kespak ngan OMP mendai tangyangi kibriu nrei ngas soturu ikani kawai ladangi kisnong kitau kijongi kilong kibalat naging jabo katakan senong hi nganget kalak pon longga senong kapala pan kringru ya kinong wan
pet wan jengo kombolong ki kat to kan ki snong mong yitip changkum kamau lenong ko ai nuksa kajing yo hagalyang jong ka kamai ka ji jong ginong song snong hapo maulonong kawen kita ba kadai namar kajing la khot te kajing la khot jong ki kawan ra eka spa te ei ka banga kentu kalom pa ni ke belong hangni nado kibaret hado kulasan narangba larangi shem ya kane ka mongi shem ya ka kum kata ka kamram ke jong ba manganing kong nganum bret jabo nganum bret pathar ya i plastik ke bilor bat kum ta ter nganong e phi kat ahi kan wonra ya ke jingkala agal yang ke khot ke suba aga shnong ka tha tamba ke borok kiapan sedang nanga ladanga ngabret kalong ka tan ya ki wei pat ki ban khoi dan le ha ke ko por pat lada don ki wei pat ki bret tongin shimru ya ka jingkit clear balada ki wei ki bret tongan shim manga ngan pun khoi manga te bat utto uprobriu bret ne to ko briu bret ai kermet scam ha ko ka ski un le pa ne ki le ran para ga ba kiru ki ne snok tilang itai wei dei jingkentu ibanga kwa ban kentu yang hilang barok ang ni ba ni kat ni don ada ngi lech ki sam sa ki snong ki thao jungi ni mong ni pen snong ni pen pyang ni ko khobor pangin komba yong kala ka health is well ka pat ka kya kalong ka spa ab ki snong ki thao ru ki jungi ki long ki snong ki thao ki balat me ka jabo ka jaban na ka bas bret pathal ki nang ba ka snong ka thao kan khot ba ka jing khot ngela ban kring ru ya kalat trong kajing kamai ikong wanda hangni mo yang sakhi yang ni kawai bomdom kono nu ka ba amdon ka bomla berkat phi mano ba lapon berkat ini done sapo hanang stene isa hanong stene ka snong ba ka shong sa nang tin nong stene ban mi khmat ikari india kata ka de kawai ke dak ban penken mau ini ka sakhi ka ba hangni yang ban sakhi ba don mono bala ban khang ladangi don ya ka thong ha ga jing em ga jong kongwan da nget nadu pidang ret idon ga ni ga thong ban ya le kai bat ndi tang ban shu le kai re ban dan le baru te kap tu kom tu bo fi mene ya mare mo ladan kot kan no ladan pois pa mo si spa tam lada iwe ne ar na preng jo phi le si kampun phi don ni ka ta thong bangangan ka thong jonga kalong ba ko ka si ngan ni ya gari india ngan mi khmat ya gari india arang phi amdon kanu no ko ba amdon ko bamma tangmangi hapan long discipline banginyai 3 minute 3 shitom man laga si hado baginda poi syara ka thom te kombolong ikong wanda te ngai ngo ba ka jing don jing kong wanda kumi influencer mo ngai kombangi sutnat ban pet kini ki mo kini ki baya sat le kai kini ki baya kai sports kini ki kilong footballer ne kini ki cricketer ne kinong ruai pangaru ngako bonlong kum gitu hangni ngidon don kamban pet sabar juga jogo jelangi don hangni engas hot ingin nadu kini ke heb ke barit ese ki kon samla pangin don ye ka thong aga jing em ka jangi amal dingim don ka thong ka jing em jangi ngenum poison shunu nadu dang ret bo ye ka thong aga jing em ka jong pi ban nganong pi don ka no no mano bala ban perkhat sa lesi hadin san shipos nam nam don tang ko wanda kitang mi shu shibon ki mo ko bi kong wanda na kilong ki nas ki shendong ne ki kentai pakata ka de ka ba na kwa ban kentu ndon kanu no ka ndon ka bamla enang tai pa john ila pun snow ya ki ba ka sarkar ka kwa ban le te ka sarkar hi dala de kanumla ban pandep ila ka jong ka penta kadon kam ka jingi snok tilang jong snong ka to ka bi ong kata ka community ka ba ka village cluster mo ka village cluster ka bomot ka jingi snok tilang jong sandali ki snong
ya kaban onra ya kejingkela haki shnong baro tenre lada kita ki be don benta ki shnong kibat haki shnong kidai mangabaru pi kibat pelongi ke shnong lada mengipat ngimi don benta bani snok ti ban shimi kejingket kle kai kai kejing thu de sarkar kanun poi shanu shanu man pendraki yakni kasni swachhata hi seva hadu bangin dia pengkut haka artariku Oktober ngashim yakni ka kabu kumu mission director ru bang akwa banong ba yakni kejing bread nyut pathar kaba dan haki shnong kithau mentang ilawan daka konsep ko pathamai kata ka konsep ngiong bakade kata ka village cluster approach ka bomot ngila tentup ya sanrio klikishnong kum kawai ka cluster but nakaliang juga Swachh Bharat Mission Gramin ngila ai yakini kilai shaka kini ba khabat junga lai kini ki electric vehicle nambar bakat kum ka direction jaga ministry ngini ban penyai be degi electric vehicle omdei shu bangin penyai degi diesel dan degi kali petrol kenang ba kini kilong kita ki kali ki belong environmentally friendly kini ki kali electric vehicles kin litam yakinyut naman kilishim lagi yakinyut kiner lalu kita ki plastik bapila pila bu nak kajang nak kijing nang tapat kin rai kini syakita ki working shed kan bentai kita ki plastik bagi orang ki sort out kita ki plastik bat ki mar ki bala ban recycle leni ki mar bapila bandi sikibriu ki ba thi di kini marjot ngiru ngi plan ba nagini ki working shed ye kini ki plastik ngilapan pha sapo PWD roads khanang bakin yatai ki surak ki kita ki surak plastik nambar ba ye kini ki plastik kila ban yakle lang bat kini ki bitumen bat bentai ki surak ki jongpi ngin pha ye kini ki plastik ru kubki RDF shaki cement factory khanang bakin thang ye ki nambar katkum ka jing ong joka kot bagi cement factory ini ki factory ki depan penangkam ni ki plastik ti kani nga shimi kini galat man pen sotu ye phi ba ka plastik kadai ka wei ka galat ka kabu ye phiru ba pin yo jimentoy hindiat nsaj nakaliang joka senong ba nakaliang jong ki bateri ha ki working shed ti itai di wei mengakwa berpusah kani ka lumpung ba subha da kiar ni ki plastik wadung bread pathar nambar ba ngi ko ban long ya kata ka ngi di ban ngi ko ban kot sa kata ka thong ba kini ki sinong jogi ki di ban long ki ODF plus free ODF plus kamot bikin long open defecation free kabumut baban kisnong man ki yeng ki debendon kita ki toilet ki debendon kita ki community sanitary complexes kabumut ki toilet kenang ba jagale chabar jong baro ki sendrang bat kenthai bat kelung kin biang ti tongin ya ngala ngakwa manong ru ya phi mamenta ka Meghalaya kalakot syaka prapulai ponyo kendai persen ya kata ODF bat ngi kwa bat poi sa kata ka 6% di kani kawai galat yang gi bangin ngin kot sa kata ka thong da ka bangi ngi pen ngi tei ki toilet sugi ngi pe ki plastik ngi pe ki lo ki ki shnong ki thau gi baki ki jaka kim dei ban lang bat kita bejing kho jong ka shnong baka jekya jong ka shnong karwan Kino isim benta bat kumju ia ka tim hibro kawai kabalai don benta khamtam hakini kisngi ki baladep bat kasnong jongi ha ka ba usnyang uben hei jong ka negatim kaladon ha kasnong jongi te ka jingya trei rengkat jong kasnong jongi bat jong ka negatim kalong nakapor sa kapor bat ka jingrap jong ki kalong sya ka basaiso na ka benta kasnong ka tawo jongi
te kentang yawai ka jingdon jong phi ki participant ka pelong e gane ka sngi ka bajom ngai khuble ye phi but last ngadan tang ka we message ka bong health is wealth ka bamot ka jingkoi jingkhia ka dei ka spa ba nak mata ka jing im ka jungi hi borok ka we kata ka swachhta hi seva lane hakari India baro ka we ngirakhe ya kata tayo le khoj te kani ka jing marathon ka dei kumshi benta ba ngin yashi benta lang hakata ki activities kiba hak arterik kan sadai kata ka sngi kha jong matma gandhi habakari baro ka we kan mau buram ya ka jinglong ka bakerpang jong ni nong yalam uri ukrau jong kari ke jongi te hak arterik kari bro ka we kan sarakhe ka sngi kha jong matma gandhi bad hakani ka tayo baro sitayo ngirakhe ya ka kum kata ka tayo le khoj balai ngirakhe ya kani ka tayo kum ka tayo le khoj namar ba matma gandhi ong ya kani kiten sanitation is more important than independence. Wala da umat makan di uday unong yale lai luj, hendrai uong baka jing le kuj, ka khamkor bunsha ban ye ka jing lai luj. Mo, ka don ka jing kit jing mot hakita kinten ke umat makan di ulakran. Hato pila ngobiang ka jing start ke bapio na school. Ne pidang ngodon kamban tip kambal shishu ya ka core computer. One ha AICS lani Advanced Institute of Computer Science kabadon ha pahams im nongpo mar persya bat ke school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kir kom hikai ban tip ya ke komputer ban tip company asyushu pun hau number pra line nyo ar nyo sau ar hendriu nyo lani pra iwe line ar not sau pra sansau one mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengain galawai jong gari om tangkata Henry diru ya ki laptop bat ki komputer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru iwe ar nyau lai